Kebamut kan ong yufi kan ni ka kong kamdon permanen. Kamdon utau tengah ubane jongka. Kamdon yu tau tengah ubane jongka. Ka shubujeli tengah nakapor sakapor. Yu try gene gopor. Ya ka jing penyok ka jong try gene gopor ka kordor yang ngaban ai shifi ke ketian ke jong play. Tinga pedang yufi gene gopor de ka kerteng ke jong Jesu bana Nazareth. Hang no pidon ha gene gopor ka bamenta. Pi pet, pi ngak, pi sak skor, jadi ke ketian ke jong play kan long ke jing kerku ke crown. Yufi. Bat na kalian ke jeng piro kom jo pin ai pin share lang sikwe ki parlo ke jeng pi ba ki wero de kin yo mat jingker kulang daga ne ke ketian ke jeng utrai ke banga kwa ban ai shifi ke ne ke pon ke bamenta kade ke kubon ke banga kwa ban share yifi ban ai ban sim yifi ki kon ke jeng play hang no ba pipi don ha ke ne ke pon bat yifi ki bam ngat ha ke ne ke kis ngai ba pidam sngowi ai hari kini ki parlo ki bangat ha ke ne ke kis keba kenika pop ketrei ke jingem ke jengfi naget kan yarap sibon yifi ban ai ban sim yifi ba pinyo ban light no naget ke jingte naget ke jengkom naget ke jengvit ke bodon ke jingem ke jengfi naget ke jeng long brow hai ke jingem ke jengfi kata galong kumnu pinyo light naget ke pop jag ke jing aurea don na preng jengfi ki kon jengu play pila shate pila shangop pila long merau hai gane ke pop cek jing aurea ngakwa madong nge fi gane ke pop hang no pidon ba pipet gane ke program cek ketien ke jung play on dat pelaj lo ye fi da gane ke ketien ke jung try hai gane ke pop ke babenta pidon gane ke pop cek jing aurea pik snu to hi ba gane ke pop kene ke pop ke bapen skusi yo blay pisngu tu hi bagane ke pop ke yalam ye pi se ke jinjat pisngu tu hi bagane ke pop ke yalam ye pi se ke jingle ran pisngu tu bagane ke pop jaga jing aurea kan yalam ye pi se ke jing jot lani se ke jing yap lani se ke jing bishar ke jing blay tin rei pim la kat nusien pila persang ban light negane ke pop jaga jing aurea pila persang ba pila light kat tu kat ni ri pila ngat pila hap ha ka ju ke pop jaga jing aurea bat kene ke pop jaga jing aurea kala te brau ye ke jing ke jpi bat pila long umrau la ni ka mrau jong kene ke pop jaga jing aurea aba piang marway pisngo rembha ye kene ke pop jaga jing aurea lada umdan batip manu ri marway ke penrem jadi ke pop jaga jing aurea ko ki kon chamlei kentei bat chenrang ki long kimi ki long kparu ki kentei samla bat serang hangu pidon pi syate syakom hagane ke pop jaga jing aurea ke pop jaga jing aurea ke pop ke bau blei isi ban ijli bhangane ke pop bat ke pop ke ba ublei la sha ke pop ublei penjat hakapor jong nomaro dina marga ke pop jaga jing aurea ublei penjat ke por ke jong sodom bat komararo dina mar makadon ke pop jaga jing aurea sibon na ke por jaga bible ki pop jaga jing aurea ke ba ublei la sha bat la pediang ke pop bat ubreu na ke breu hakapor jaga bible ki balik ke pop jaga jing aurea ki ngat ye ke jing pensitom ke jong ublei bat ye ke jing sha lentam mau kat kum ka an ka hukum jong ka all testament bat ngakwa ma ong ye fi ke por kum no ki khon jamlei phin light no na ke pop jong ka jing aurea ka bala te ka bala kum ye ke jing em ke jong fi ngakwa phin ngap phin pet ye ke tien jamlei hanu ban dakot kan yarap ye fi shibon bat ai men siem bat kum no bat phin light no namargan ong ye fi da ka bor jong ubreu da ka buit da ka bor jong pi phin amla ki jing persang jong pi phin amla pila persang ngatip pila persang rai phimla ngatip pila persang ban light no negane ke pop jaga jing aurea jaga jing ijli phimla ban ngakwa man ong ye fi ke por ban light negane ke pop jaga jing aurea ka de tang ka we kata kalang ba pinwan ban it no yele show try pinwan ban pediang no yo Jesus Christ ke jing em ke jong fi kawai na kabanta kaktian jong try ka bayarap ye pi shibon ba pidai ban le kata kalong ba upal Ukraine komni hakashiti shiki nong rong kel nong ke ba khat ar ke khot ke ban ningkong bat ke ba ar
Kani ke ketian kan yarap Simon ye pigi kon jabli ba pin skutu da kan ke benta ne ke ketian ke jangublai ka ba ongkum ni namar kata nga kerpat ye phi ko para banget nakita ki jing isin ki jangublai ban IT no ye ki met jang phi kom ke jing knya ba em ba khoj bat ba pen sku ba ye ublai ka ba longkin ke jing sekri baken jaman siam jengpi bat tuat pen seriem ringka yeledi bat kene ke pertai rito pen kala durno yeledi ken da ke jing pen thamai ye ke jingmot jengpi knang bat pin yo tiep ke ba kumnu kalong ke mon ke jong ublai kani ke ketian ke jong ublai ban like no ne kita ke jing auria ha ke jingmot ke jing perkat ke jengpi ngan ong ye pi ke ke bot lara pimpat ngap pimpat hap ha kata ke jing auria ke jing ye day kata ke jing auria ro yo mentang pidan ke jing auria marwe ha ke jing mut ke jing perkat ke jing pi ha ke men siam ke jing pi ha ke mat jing pi pidan ye ke pop ke jing auria nga ong ye phi khon jeng blai shuma ba phin ngat ha ka jeng penjat ka ba crown ke jeng blai ka bible ka khot ye phi ka da ong ke ke ktien to ai tino ye kita ki de khot met jeng phi sha ublai kum ki jeng knya ki ba em ka ba mot kala ka ba mot no ai tino ye ki de khot met jeng phi sha Jesus Christ one pint mat no sha Jesus Christ dak ba berat no halor jugu bara ya kata ka pop ke ba pila le ba pila shomrang ke ba pila lomrao ha ke ne ke pop IT no ai ki khamat jeng phi show play IT no ai ke shuntur jeng phi show play IT no ai ki score jeng phi show play IT no ti ye ki khti jeng phi show play IT no ai ki de khatmat jeng phi bara nado khli hadu ke jat show play pin like ne ke pop jeng auria Tongan pedi kendiat ya ke jeng troy juga ke pop juga jeng auria. Ke pop auria ublay ongkum ni. Ubriu le ke briu ke bangat ke jeng auria ke Bible ke ba ublay on bishar ya uta ubriu le ke ta ke briu. Haba pingat ke pop juga jeng auria ublay on bishar ya uta ubriu le ke ta ke briu. Kat kum ne ke ketian jong troy. Ne ke kitab Jong Solomon kita probab kalau nong ke ban riu ke khot ke ba lai pu ar lai pu sau pilap ni ke ktien ke ba ublay ukran hang tu om ubriu le ke briu ki bangat ha ke pop jaga jeng auria klimsi udai ubriu le ke briu ke ba duna ke jeng sempang tongan puli fi ke ktien jo trai kongkom ni uta uba kliam bat ka kenteng ulong uba suda ke jeng sempang ule ya kata kaban penjot ialah ke jong ke Mesir ki jengmong bat ke jeng jak buram unyo bat ya ke jeng leran jemu en om pendamno pi gene ke ketian ke jeng uterai lada pingat agane ke pop ke jeng auria ke Bible ke penrem yo ulen ya ke brio bat pin om la langit ban yo diang ya ke jeng pensitom nau blay lada menta piburi tien ring nong ifi kan satray ke pop jaga jing auria be ke jingem tanga dong ifi kon jamri nado menenga khot ifi ban wan ban IT no yelede show blay yake di khot met jengpi kelada ke bamot phim dei su ban melin ban lach nakata ke jing penjot ke bala ap ye ke jingem ke jengpi hangdo pidon lagalong pilam ulong kepala ni ka long kemi ni ki samla kentei berserang ki bangat haga ni ka pop jaga jing auria ka Bible ka khot je fi ban pin wan pai kmat u daga jing kala ka bamot ka bashisha ka Bible ka ong komli shishu ngan pedi fi ni ka ketian ka jugutrai naka shuti ke jong apostol Paul Shakinong Korean ke siti ke baneng kong jong apostol Paul Shakinong Korean ke lenong ke ba Henryo ke de khot ke ba khat pra hadu ke ba arpo ngan puli ping ni ke ktien ke bodon jengmot pha ye pi ke kon jomli ke bang hap lan ke ba don ha ke ni ke pop ke jing auria ke ba ong ke ke ktien jong utrai ke ba
khot ye phi mà phin lách ye man phin lách no na ga jing auria ka ba ong kom ni to phet yap no phi na kata ka jing le auria ka pop baro ye ka ba ubriu udale ka long shabar ka met re uta ubale auria ule pop ye kata ka met ka jong uhi hato phim tip ba kata ka met jong phi ka long ka ying shong man se ma khot uba hapo jong phi ya uba phi la yo na uble bat ba phim long la ki jong hi na mar la thiet no ye phi da ka dor ba tin mar kata to pendan buram yo uble ha ka met ba da ka men siam jong phi ki ba long ki jong uble ko ki khon jong uble ni kwa ma dong ye phi ka de ko por ka jing auria kan pen jot ye ka jing em ka jong phi ka pen jot ye ka met ka penjot ye ka met ke jengpi ke badai ke jaka shong ke jeng ublay pi hang ni ka bible ko amba uta ubale ye ka ne ka pop jaka jing auria open jot hi ye ka met ke jong ula ni ka jong ka hi batla da pila penjot ye ka met ke jengpi to kenau ye ka ne ka we pi penjot ye ka jaka shong ke jong ublay ye ka jaka shong ke jong umen siem ba ko jong ublay namar ka bible ka ongkom ni namar ka mat jongfi ka long ka jaka shong ka jongu men siem ba ko jongu blay tila da unu la ni kanu ka penjot ye ka ka jaka shong jongu men siem jongu blay u blay ro unsa penjot ya u le ni ya ka ti ko ba ye jongu blay la da pidon benta ba pio snoi ka ni ko ktien ka jongu blay ba pilangat ka ni ko pop jaka jeng auria pila penjot sisa ye ka jaka shong ka jongu men siem jongu blay pisnu tu na do ka to ka sngi ka ba pi la le ye ka ni ko pop auria pisno bo men siem jongu blay la kenria na ka jengem ka jong phi pisno ba pila jengai no ka jinge tip lem jong phi ka la do no ning kong habar kasngi ka ba pile na kong ni ka pop auria ka dang don ka jing kta ka jing tip lem pidang snow ba kam long ka ba ha ka ni ka pop khadu la da pilayai melin pilayai pen ko ngo ha ka ni ka pop jing ka jing auria menta yo le si don na pring jing pila long normal pilayap no ka ka jing tip lem pisno ko ba kam lele shu pi de na gani ganau kasami kani ka baya ong ba rabor ki bre ki ong ba ki don kita ki ba dimet ki mesnu lele isu namar balai ka lalong normal isu ka lalong penan kom ka kambala kam sngi nganong ye fi be ye jong blai namar ba balai bo mun siem jong blai dan shu hafi ta gadau pisngo ko makam lele pisngo ko makani ka de ka kambala kam sngi ti tagadang pim school shu baka de ka pop auria ka bau blame bishari fi kala yakno kata ka jiga tip lem namar balai pila long merau hai ka de ka pop auria bau setan ula tap mala shispa na ka shispa ya ki khmat ki jimot ki bakan jablai ki bakan jaman siam bau blame dan chakashu hai ka jigam ka jumpi di na nga daw ko ki khud jomle ka bible ko ang to pet yap na kata ka pop jaka jing auria namar ba uwe po wele ni ka we pa ko we ka ba le ga ka jing auria em ki penjot ya ka jing shong jong omen siem jong uble nga daw nga yefi ga ni ka por namar ya ka met ka jong pi bat ya fi la thiet da ka dor ba ka snam ka jong Jesus Christ pim dei shu la ki jong la da piladei u bala shakri u blay la de pila day ka bala shakri u trai kenau ba ye jong blay pet na ga de pop jaga jing auria namar la thiet ye phi daga dor ba ka snam ga jong utrai wat nom ye penserium ye la de bat kata ka perthei bat kita ki jing kwa brai jaga do jaga jing mut ki jing perkhat bi pet yam no na kata ka pop jaga jing kwa brai namar kenau ye fi la tit daga dor ba ka snam ka jong Jesus Christ pim long shu la ki jong la thiet ye fi namar kata ka bible ko ang hadian ka ba pila pet yap no na kita ki jing kwa brai auria jaga pop ka bible ko ang to pendon burong no ya utrai ha ki met ki men siem ki jong pi
Barok si kata pila IT ka met jeng pi show syaitan jaga ne ka pop jaga jeng auria. Ngadong pi kala ka memut pediang no yo Jesu. Haka jeng jeng pi ina no i ka pop plan no lek wat no. Ya ki breu jeng blai bakin ai ka jeng islak bakin ya duai na bada jeng pi. Ba pin light no ne ka pop jaga jeng auria. Bat hadian kata ngadong yo pi hadian ba pila kala memut la pediang no yo traiเป็นลองเนาะยากะเม็ดกะจังพีกมกะยิงช่องจังมุนเสียบโคดเป็นดอนบุรมเนาะอยู่ไตรหากะเม็ดกะจังพีกะนี้กะนี่กะจิงกายนี่กะเตียนกะบะเอียมกะจังอุเบลก็กิคุณจังอุเบลยากะตากะจิงเตะกะจิงคมกะจิงชะเตะชะคมกะจังพีชะกะนี่หากะนี่กะป๊อปจะกะจิงเอาเรียกะบะพิลังงัดพิสงูเรมหะดูบันตารูYo kan dia pop jaga jeng auria ka krok be yefi. Pila kwa malah jadi ka krok be ang yefi. Nganong yefi. Wan show Jesu da ka jeng kala ka bumut. Ka basisha. Try ngan pen khiati yefi. Try ti un pen em ya ka jeng em ka jeng pi. Pin long bala light da sisha. Kan pen yefi ne ka ktien ka jung try ka basngo bang. Bah ka ba ongkom ni bo Jesu ong ne ka gospel ka jong Yohanes. Kalau nong ke berperang di kot ke balai pun riko ang lada ukun upelak yufi nak kata ke pop cik jeng auria pin long ulanika bala light dashisha kan om te shu yufi pin long no bala light dashisha nak kata ke pop cik jeng auria ke bawang hai ke jeng baju ke pen long merau yufi namar ke pop ke pop ke pen snew ha ko ba ye jeng upelai hang no pidon benta pilangat agan nego pop jaga jing auria play khot ifi to wan no show try ngan pen I khandu ifi kan nuksa ka babha ba pin I no bak ya kata ka jing auria ngiken mau nega ktien go joku try nega gospel ga joku Yohanes kala nong ga basau ka di khot katu ka di khot Bible lang tu ter hang tu pi kan mau ya ka nega jingja aga nega ktien ga joku try nega gospel ga joku Yohanes kala nong ga basau ka di khot na du ka ba ningkong ter hang tu hadu ka ba laipo pin yo I ga nega story jong nega way ka brio ka balangat haga nega pop jaga jing auria kani ki ong ika ka di kanong Samaria kabalangat haga nega pop jaga jeng auria ka shubu jeli tengah man ke sengi man ke tayo manu benai manu snem ka nega kong ke shubu jeli tengah be june tengah katu kan ni benai katu kan ni tayo katu kan ni snem kala bujeli tengah ka shim da away kumta syukumta kani ka kong ke shubu jeli tengah be kanang mudur ladangan yok yo tai ngan sesuk ngan sekemen hari em ka bujeli no da we ladangan yok da utai ngan sesuk ngan sekemen en ka bujeli no da we kumta syukumta kani ka kong kalangat hagan ka pop jaga jing auria babon ki brio jaga ta ka shnong ki laken shi ki laken ya ka ki laken no ya ka bakadai ka we ka brio ka ba jabok ka ba jaklia kadai ke beri ke ba auria ke ba yat nuti ba hadu ba ka penlong ya ka ba kam nut syu ban lek shabar ban lek ban ya yat lang bat ki para brio ban ya imlang namar balai ba ki brio ke la ijabo ijaklia ya ka ki la keno ya ka kala don ke jing snguram haka klos snguram ha gene ke kong ribat ino ya gene ke jing auria kamla namar kala long merau hakata ka jing auria na ai ngo yo tran Jesu blazing na blazing ka jingit ulet wat ya gane ka kong Jesu ha gade gopor ulet wat ya ka namar bakat utip bagane ka kong ka sawan ha shiteng sngi banwan bantong Jesu ulet up ya gane ka kong ha shiteng sngi ban yo ban pelat ya ka na gane ka mesim jaga jing auria kani ka kong kalawan bantong kali ya keduk badu Jesu kali ya keren badu Jesu Simon ki badu Jesu ka bakat du uangi kani ka kong kilit khot ya gede ki tengah tengah jongpa walam hang ni kani ka kong kali ya le ban len ban buri dak ka ba keren shai le man le au Jesu kum ba hok dak ka ba ong em ngam don tengah
Uji suang pala ong ya kabadai. Utang bapadan mentara day jempa. Sangut pala yok tengah. Hari pa ong pamdon tengah. Kebamut kan ong yufi. Kan ni ke kong kamdon permanen. Kamdon utau tengah ubane jengka. Kamdon yu tau tengah ubane jengka. Kasubujeli tengah nakapor sekapor. Dai shisha bak ong bak kamdon tengah. Haga jeng shisha kemut ban buri na utrai Jisu hari Jisu yo i. Bu Jisu ong ba utengah ba padon bentaro dei jong pau dei jong kiwei ba pjuli tu jong utengah jong kiwei. Ngat ong yu pi ke negopor ko ki kon jong ubeli. Lada dei na pedeng lada dei mapi Bapak yang diga kubon yang diga por ba pitu ya ki tengah jeng ki we ngan ong ya pi ai no kam dei na maru blain bishara la pitu ya ki tengah jeng ki we blain bishar kinu unu le ni kanu ka balitu ya utengah le ni ya ka tengah jeng ki we kalong ka bama pinahap ha ka jeng bishar jeng ublei wat nam le tu ya ki tengah jeng ki we Lada menta pi le kemen pi enjoy bat utengah le bat katengah jeki we ngan ong ya pi ai no kloi shwa ba gajeng bishar kan ngat hai gajeng em gajeng pi namar ka bible ka ong community u lanika ba auria kin om yo ya kahima jong ublei u Paul Ukraine ha ka city ka jong u apostle Paul sikinong Ephesus kelanong ke besan ke dekot ke besan Ka ong shai ba ubriu la ni ka briu ki ba auria kin om yo ya ka hima ga jung ble namar kata aino yo tengah tu piedam dei ban kam pin sngutrai yo tengah jekiwe piedam dei ban sngutrai ya ka tengah jekiwe kamlong aino namar dei jekiwe brain bishar ta ka daw ka dong ye pi ngan ye thu pan kut ngan ni ka kong kan ni ka kong hadien ka bu Jisu ong ye de ka kien Pak ong ika badai sangut palayok tengah bat utawa mentarom dei ujang pa kan ika beriu ke sengutu ba uniti udei umezaya ubat nang bat ubat tip ya ke jinglong ke jenga bat kan ika kong ngan yutu ifi ke kumar ke babha mar ba ka yo sngo ya ke ika ktien ka i bak yu tau kiu bat ka mare shishnong ka lit khot ya ke beriu banwan ju Jesu ke ika banga kwa banong ke ifi ya ukiu Ka keren ya ke jing long pertei ya ke jing skobha pertei ya ke jing kwa pertei namar ga nega kong kam hunte ke subujli tengah bai tagadau hanadu kata kasngi ke bu Jisu kuran u ya kayak u ya kenduk batka ka ya kenduk badu Jisu nado ga kasngi kala i bak u kiu pertei bat kala mare sesnong bat kala khot bat lalong jegar khu yikiwe pet ko ki kon jong ble la da day ma pi man ta pi langat ha ga ne ga pop jega jeng auria ngan ong ye pi kala ka bamut i no ye ga tau khiu jega jeng auria i no yo tau khiu jega jeng soba perthei bat vat prieng no yo Jisu ha ga jeng ba jeng fi pin mat ke jeng suk kadai ka kong ka pelai no yo tau tengah tu jega bat ka prieng no yo Jisu ha ka jeng ba jega bat kala mat i ga jeng suk ka jeng kemen Ko ki kon jeng blei hang no pidon menta pi usharang lane ka kentei usamla lane ka samla lane urang ba lane ka lomkemi pilangat akan ke pop jaga jeng auria ngadong ifi kala ke bamut kala no kloi wat nembu teng nambar ngiem haki por ke bakhadu shwa ka jeng bishar kan wan kala ke bamut shwa ka jeng rom no akan ja kala ke bamut yo tang na ka jeng penhun jak pi ka do pindu ye ka badeng bong jukut ko ki kon jebli wat nam penhun ye ka do ka kwa ki jeng kwa brai to smuhun si pi ke baladon ki tengah smuhun bala ka jom ka tengah bala jom u tengah pi ke basamla ap ye ka por ke jeng u blei kade ke jeng sha de ka ktien ke jeng utrai blei un kar khu blei un yarap ye pi ke ko por ke jeng sha skor ke ke ktien ke jeng blei un ai bor ye pi ku blei shibon ye ke jeng sha skor ye pi ke ktien ke jeng blei ke ke por kwa bangan dua fi ni gopor ke piok sngo ni ke ktien jebleng nget kan ni ke ktien ju try kala try fi ni gopor try un peniem try kar khu fi try pelak fi ni ke mensim je jeng auria tongan dua fi ni gopor try wi ngwan shme ga dua ke ni ke khun ni ke piok sngo ni ke ktien je try
pa bi be ke la em nga diga pop jaga jing auria trai pediang nga digi khone me ga baki wan pai shi me diga jing kala ga bamot pediang yiki trai ha ga ga pot hang no ga baki don na play map yiki pop jike play be he chu try be ke long ke bala like no ne ga jing auria ga jing mu jike play de ka kerteng ga jung jisu banana surat nga duai nga pan ban ngai go amen amen plain kar khu yu pi plain panem ye pi hang no ne ba pi don la de pi kwa ban yo ga jing slok ga ba kham ba ne ga ba kham janai pila ban wan ban ni kendo ban ngi chen ga prian counseling center hapo nong ston ga bangi don man ke sngi ka tan do ke sngi ningkong hadu ke sngi tho ding wan ha ga ni ga jaka pin mat jing kar khu no try plain kar khu yu pi ko blai shibon amen